kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro haka jingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One bantiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas bat Mardor. Kynshoit National Youth Front Women's Wing haka laitrik unai wing arajar arpo kala dawa ya ka sorkar jilla bakadai ban kemno Mardor Jaitbynriew ki badon kti ban Kynshoit ya ka Jingsngew Ïapher Jaitbynriew ka seng kala pensngew ya ka ni ka jingdawa haka jingelang ka balalong ha usoso tham auditorium Shillong ban penpau sya ka perthai baka Jaitbynriew khasi kam judon satya kanu ka jing Kynshoit ban wanra ya ka Jingsngew Ïapher Jaitbynriew bat kamju i benhiru yeki wei pat ki Jaitbynriew ki basyong basa hakani ka jilla da ki pheu snem nalor kata ka seng kala penyengru da ki jingtho ki ba penremjur yeki bar jilla bat ye ka sengking atiar United Bengal Liberation Army